Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi Minwan Ramangi Hakerdog Ying Jongpi. Mentah kasi kilong saus pa Nriu. Kibala recover kilong lice pa Khansao. Kibaklat no pra ki active case ki bagidan mentah kasi hadu mentah kalong lai hajar lice pa prapuai. Pada kini Syajar khandai pa Nriu Fufra kidai hapo iska sales babontam bat kebuan baar kidai saus pa saufuar hapo Ribhoi district. Bersebut. Iyo ya katuka figures ke pengai nak bentar ini ke active cases ke ba man kasngi tenang ta ha kaneka review meeting hapo ke jinglam jong chief minister Bodon Burom jongi nilai review kabanengkong ya ki Jakarta kabaar ni ya keren ya review ya kini ki Corona Care Centers bat kabangas ngobaha ban pentip akan ngapor kalong ba kidon arteli ki jaka ki bengila create kerpang kum ka Corona Care Center ha kabangin penbiang ru hadu ki oksigen kabingi ong ki concentrators kawai hapo IIM kabangila ya kabangila ban penbiang ye ki concentrators kumba shispa teli shispa jingtia but kawai hapo Sauli kabadai katuka ngiyong ka TB hospital ha Sauli kabaka kapasti ke jongka kalong shispa jingtia but ha Sauli ngila ban penbiang kumba saupo jingtia ringkat but kaneka concentrators kabadai yaka oksigen nang ta kabenta kabaar kabingi kren ha kaneka review meeting kalong kaba pipilaya tip ba utu vaksin na kabenta ki khat pras nem hadu saupo saus nem unpoi la syai kasngi hapo kajela kajungi bat ngilaya syong ngilaya thir ngilaya perkhat bhan kaliang jong sarkar ngirai bangin sedang ya kane ka vaccination drive nadu ka khat sautrik Friday khasautrik kane ka Friday ka bamenta ha ka bangin sedang ban ay kane ka vaccination drive but kiban yo ya kini ki vaccination drive kini ki vaccination kalong ya kitu ki bala register namar ya kane kalong katkum ka guidelines na government of India kila ban register hakitu portal kiba ka ministry jong ka health kila create kila penbej te hadu mentang ngimtip katno hajar ngut ki register ten rei ya kane ngila penbej ba hakini ke khendiat sngi na kaliang jong ka health department anakala ban play ya ketuk portal ngin satip katno hajar ngut lane katno spangut ki bala register ya ka banyo ya kane ka vaccination ha kane ka face ka ba ar nang ta susu ngilai rairu baka bakhambun yakin nakine ki vaccination kaban poi saupo ar hajatli kalong ngi identify ya ki katu kan itali ki district hakmat ki balong vulnerable lane ki ba ka jing sapriang jong uneu kjang jingpang kajur bar yakane ngila IT hapok health department bahkan work out ya ke detail baro but nangta ngin sasdang kumongong pi ya kan ka vaccination drive ha kasngi Friday kat sautrik jong uniu benai ubamenta kini kidei ki isu ki bang ya kren menta kasngi kadonru kejingi kren na kamenta kaneka isu jong ka oksigen ka bangas ngobahan pentip kumakalong hadu menta ka oksigen ka stok kadang biang but
mentang dang ya thirjing mut susu kumno bangin penting na bah kini ki sngi bat kita yeu ki banwan ba nginem don ka jing duna ya kini ki oxygen ha kini ki hospital ki balong jong ka private lani jong ka sarkar kumju na kementawan ajing sumar ya kini ki bapang barok te kita ki rai ki bingisim ha kaneka janmit ha ka review meeting but nang tu ngin yai don man ka sngi ka review meeting a ka ba ngin sop date ya phi na ban ta ka jing tip jong ki pa ba no song snong jong ka jela barok ka wei kumang opi ngidang IT la shai ngin sayo e ka detail na song namar ngila IT ha ka health department bakin work out ya kitu ki district ki belong vulnerable namar phitip bahai ki nu ki district ki ba kham kta bun hakane ki jing spread jung ne kunyang jing pang ka wei ka de kum ka east ka hills nang ta kum ka west garu hills nang ta ka ribhoi district nang ta phitip ka west khasi hills nang ta ka jantia hills district bro artli but west but ya kane ko mong phi ka detail ngin sa pentip ya phi hadin ba na kaliang ka health department ka work out iki ki benta baro tengin sa pentip ya phi let's say ha ka next review meeting ka bang session kane ka baya day bat kene ka oxygen ka bang ong ka oxygen plant ya mentang idang work out ngatrai la shang sa yo ban ai phi detail ha ka bang na kaliang jok state government ngi plan bangin thet hero ya kini ki oxygen generator ke bang ong kya ba kador ke jong kang impat datip bah kala ban poi arpu san lak ka wei bat ka ba immediately ngin work out na kaliang ka health menta ko mo phi kat no teling i don kam khnang ba ngila le se ban bu ha ki jaka ki bange i don kam ya ka ban le ya kani te ko mo phi ya kani ngin sa simbiang ya ka review ke jong ila shai hadin bang yo ya detail na dong sodong na kaliang jong ka health department ha ka be day bat ka first phase ka badai ka saupo san snem sejrong ka stop kadang don bat ka bangi penbor ya kin nong song snong jong ke jela ki saupo san snem sejrong kin ngau bha ya ka ban ai ya ka ni ka injection te kumbalong hadu menta ka stop kadang don bat kumju ru na kaliang ka sarkar kala take off namar ngi maintain ya kani man ka sngi sakanut teli ki don ki vaksin ya kita ki detail bro khoit na kaliang ka health klale bat na kaliang ka sarkar ru ngila tho shu ya ka city sapo ka sarkar India bahkan nang ai shu na kamta kitu ki south hosan stem sejrong bakin yo ya ka bangila ban pendep ya ka kota joki baro kumbalong haduk menta ka bangila dep ka vaccination drive ka bangila ka long kumbalai phon reu haduk lai punyo persen ya kata ka bangila dep haduk menta ka sngi tenre ngakermen scam hakini ki sngi ki banwan ru kandang ya kene ka drive ngakermen scam bangin cross 100% let's say ha kini ki khendiat sngi ki banwan ngingim padon ka case jongi hang ne ha ka jela jongi bakitu ki vaccination center bakin ong ba don kila yang lain ba myo ya katika ngatrai idia si tipai kata kampat don ka case ka bungmutar maybe pila ban i ki wei ki jela ba kadon sisa kum kata ten re hangi hepok jela mikla kampat don kum kata ban ong ba kila wan yang lain ki papli ten re ki klem yo ya ka vaksin abi ka ya kane pi ngila batai na kapor ni ong ba ka community spread kelayat ten na kata kadaw ngila ai ya kijing mana ka bajur ya uwei pa uwei nong song snong ha ke jelam be kala jungi ngi ong ya ki bas ngau ba ban yale kat bala ban pikir bat ban yada daladi yaladi namar ba ka community spread kamlong kum mensiam snem rei hakane kapor ngong pi kala spread keleng saudong mendai tang hasor rei syakin nong kendong ro kumju te nakaliang jungi ka bagi don ni ban ong kolong ba kan nemuan sumari ladi kitu ki jing betha nakaliang sarkar ka bangila betha burom le ya kata bat ka ba aru kolong ba ngau ba khamtam kitu ki saupo san snem sejrong ba kidei ban le
ya kaban ai ya kan injection kenang ban yada na uneu kenyang jingpak gidon kini kiba hakmat kini kiba don kiba hakmat let's say kiba long be direct contact but kini ki positive cases ya kita ngi provide ya kejaka ba kin isolate but bakin syong kum bangi jule mansua ten rei ngi identify nama pi ban syong ta mangatrai ha civil subuno le ngatrai ha kadestas let's say ban syong be bangali sa no lakajong ki ba pli ki don kon don ti ki don kay ka sem jo ki te ngilaya perkhat lut kita ki ten rei ki ba long vulnerable group ka bungo ong pi ka ba ki ba direct back ki ba don hapo ka tu ka corona care center ya kita ngila penbek ya ka jaka syong jaka sa jo ki ini gimana hospital dan arjak tangi test ngilap kilong positif kimdan symptom kimdan ni ndai bakile hospital namar bakidan de gimai di tempat tingi hapa demet yaki bangi treat ya katu kajing pang original kajoki ke principal disease kajoki kabda di ruya menjamata covid kidan gimai bere kibadan covid kidan jing sistem covid ru kidan covid pneumonia kidan bakti jing sistem hati lang baru arket takadang sabu iki po hospital takadang sabu iki po hapo ki ICU na takadang sabu iki ang ventilator kamut ka treatment kaya lang side by side baru arteli gitu kiba pi ngila nakalian ko government ya gitu kiba don kiba register ka MHIS ya gitu ngiseu lemba jong katuka lemba jong kakat ke jongki ka bakir register rei gitu kiba register tingi melak ban ong kumnuru ya ban siwi rei gitu kiba register ngila ko ba hakaneka MHIS hakaba gitu kinongpang kitang suai katuka kat ke jongki ka bamot ya gitu ki items borkhot lene ki jing smar ya ki kamot last year widaka daka tuka company ya kane kalong komne bi almost man ka arsngi kadon ka review meeting hapdeng jong DHS su principal secretary ka health rengkat bat kini ki management jong ini ki private hostel don kanu ka help ka baki kwa nakal yang jongi ka sarkar ngilong ready ya kaban kersan lem ki nakabenta kane ka crisis ka baki don abangang ladep kren de ka basai ngaong ya ka allocation kabasan mi man kasgi ni take cognizance kan mau bahai kata kanu ka allegation kamut ban ong tang ya kata ka fake certificate lang ngatai ni sim cognizance but immediately ni pentip sya ka syagi district administration bakin le ka beton kam te kumo pi ngiru ngi ong ngi ai kin instruction ng government ba don kum kata ka allegation but let's say kajia de hakatu kapor kabang ngimpat simrai na kasorkar kaba hangte entry point kala banlong hangte umling kala banlong sitai sebajeng doba kala banlong sejanti hills lene heki keleng-keleng ke benta jo ke jela jongi hakatu kapor ngi insist yakine ki barung sepok ke jela jongi dei daka RAT deka RAT ki issue certificate no angtu den rei ngong ye pi menta ka question ban ong ba kan don ka jing issue ya ka certificate kabalong duplicate lane ka bathok kam arise namar ba hadin bakila sim ya kane ka sample nang the entry point ki sim ka telefon number jong kitu kitrai ki dongpang but hadin lakomno arsau kenta hadu sau popra kenta ke report kin sayo but abakiyo mdai bi issue nang the na entry point nre ya kane ki report kan point direct ki mobile jong ki la ki long positive ne ki long negative mdai shu ban ong ba issue nang the na entry point hakatu ko por ka ba ngile ya ka RAT ten rei kumo ong pi mentai namala ya ka RT-PCR test ke question ban ong ba don ke jing issue tu ya ka certificate ka ban pelong negative ya ka belong positive kata ka bom la along la no